wala situk ha social media ki pensan la ki jong nya Henry di tangka NPP anu bom jupen skap om tangka tin ki kam ka bu man so sarang la ka thang la jong ya ibara lang tang song jing ang nu ki pai ba in pen ulang ban i jat pen ru tangka tin ka long tin ka bayam Henry ki dei ki kam man pen ma sao ka NPP ka scam ka daw na ka kimi shi bun ki ru kra kan riam na ru boy war umaram batul ngam ka we ka sur ni telilang ha ka kon baro ha ka kon ha ka NPP baro ni ya teli ka NPP ra bong lang long MDC iban penek deu ka siap iban peskem ya kariti iban budin ya kadin jat ukni tungun ailan mentaya I intrei hake HADC ki jingkala bangsa yo I nei ban ngop hapna thli takak ki pen bi ya pi ubasawa de yu kiu thli sao ka NPP ka scam ka daw na ka kimi shi bun ki ru kra kan riam na ru boy war umaram batul ngam ka we ka sur ni ya telilang ha ka kon baro ha ka kon ha ka NPP baro ni ya teli wesa isya not cha sao ka NPP ka scam ka daw na ka kimi shi bun ki ru kra kan riam na ru boy war umaram batul ngam ka we ka sur ni ya telilang ha ka kon baro ha ka kon ha ka NPP baro ni ya teli